Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Cả lại bệnh nó du lẹ mà. Kung klur ha sahib neng men sim ka trang ban shan jing shai ki ding pen kyang kim la ban khang ngin ya le bangi kwa ban kyu sha pran ngin thom bor ki jing e ban ngin num ran din na mar bangi don la ka jong ka thom ngin yang ha ka nong rem ya ka sa bao play ai ngin snok ti lang ban jo ya ki jing e ki bangim la ki ai trinkat bat ki jing kwa ngan per shang ngan thu bek ban yo ya jing jo ki ding pen kyang kim la ban khang ngin ya le bangi kwa ban kyu sha pran ngin thom bor ki jing e ban ngin lum rang din na mar bangi don lam ka jong ka tho Kaman yo pinto yo suka itu tiada yo hai yo ya ne. Dan kak kam te kat yo kwa u order ma lai po keling tiang na dau bu ya apa ka description halung butuh kita mana join ne yo na tiang mut nya de bisa siapa paham dan dapat keling apa ka description. Ngin long kum ki kber wala kit kot ki snare ki ai persyang bet ban her wala kim la shu ban kner ngin kiu kan shapa ngin kiu kan shapa ngin kiu kan shapa ngin thom bor ki jing e ban ngin dong ran din na mar bangi don lam ka jong ka tho ngin yang ha ka nong rem ya ka sa bao play ai ngin snok ti lang ban jo ya ki jing e nang ki kan shapa nang ki kan shapa ki klur ha sahib neng men sim ka trang ban shan jing shai ki klur ha sahib neng men sim ka trang ban shan jing shai ki ding pen kyang kim la ban khang ngin ya le bangi kwa ban kyu sha pran ngin thom bor ki jing e ban ngin num ran din na mar bangi don lam ka jong ka tho ngin yang ha ka nong rem ya ka sa bao play ai ngin snok ti lang ban jo ya ki jing e ki jing kut lat ki bangim la ki ai trinkat bat ki jing kwa ngan per shang ngan thu bek ban yo ya jing jo ki ding pen kyang kim la ban khang
wangi qua ban kiu sha pran nhìn thom bỏ yên jing e ban nhìn nong rang din na mar đi đôi lắm cả trong cả thô nhìn yang ha cả nong rem ya ka sang bao play ai nhìn snog ti lang ban jo ya ki jing e Ngin long kum kikber wala kit kot kisner ki ay persyang bet ban her wala kim la shu ban kner ngin kiu kan shapa ngin kiu kan shapa ngin kiu kan shapa nhìn thom bỏ yên jing e ban nhìn nong rang din na mar đi đôi lắm cả Kaman yo dedek onong kat neta bang dengan haduk kat nong je cha sedang ai kat asteng ri ante nang kat te kat nong je le je tasnya pi bang por ha dengan nang jing che ba ha haduk te chit la kam che wan tali kemen bahao do ho dengan kat tu basak so u fu de thau bu yo pai ban hiten mah Cùng ký klur ha sa hết bên mình xiêm cát